Kading ka bala klang bha kala Bamduh nya ka steps kini Nyngkong ya kawei ka jaka bo tiar dan ka Godown jong Anuj Bawri. Kini ka Godown ka badan ha ka Building Joavon Towers ka belong trai ka Kong Jone Manners ha Umsohsun kala kemding ha ka por kawei baje eiei. Laya thu babaro ki jingdan jing em ki badan ha po ni ka Godown kila sha pinjlor lut ha ka ding. Maria yo jing tip halor ka jingjia ki pulit pilip ding ki akhir marmar sha ka jaka bentem ya ka ding ha shwa bakan por ki wei pat ki dukan. Utra jong ka Godown u Anuj Bawri ulay thu bakani ka Godown ka de ka babu ikitiar elektrik kum ki komputer bat kiwei.